Hakani ka janmet sasisen nga aingo yu blay. Bo try jongi u Jesus Christ. Ya kaba ula ay yang ay kani kala sasisen ya kabangan pelat ane bangan kran shafi. Lengba kani ka video. Ya ka ktien ka jong blay. Nan kran na kabaar ko rin ngalong balay kada kot ka bakatnyo ka bong kumne. Utray long mensim kada badan mensim jong trang ta don ka jing light lord. Kani ka way na kita ki dekat Bible bala jupen dan kamba kalaba. Hagi dagi video ki badang ngadang sudaban pelan. Ngalayo ki message hapo YouTube. Banong ba. Habadan men sim jong tran ta dan ka jing light lord. Ka basungsi ka long habaki bile ki penang kami ni dekat. Kim snap. Ya ka ay ka bala keren. Hindi ki penang kami ki dekat Bible ka bakum kini. Ban long kum ka jing aida. Ane kita ki excuses. Ya kita ki on spiritual practices ki jingle bam kin jaman sim bam long kum ka tin ga jong blai ha ka jing shakri ka jong ki tengah siongo banganyo ban kerja pi nang dekat ka bak hanyo try long men sim kada badan men sim jong terang ta don ka jing nai lord ban chupun kan mau yang ni ha ka bat ka dono jong upol udon ya kata ka jing it tapman sim ya ki kon Israel. Ilaga jong ka jait men reo. Doni kata kajing so kiaro na kabanta jong ki. Banyo i ki brio ke jong ohi bakin wan che ke jing panem. Kumba ukran ka room kandai we do lai. Ne ka jing kli kalong babalai pat baki ke jait men reo jiu kadang ya ken tat yo Chris. Tang blay bala pan ai ka juba be kata. Henry nakaliang ka jong Paul kum missionary sige gentle. Uyo i ba kum no blay open em ya ka jait men reo gentle. Kum no baki one show try. Kan baka jay ben riu ka jong upan. Kadang ya ken taj. Iya ka gospel, but penchitom ben ki missionary. Ki apostle yo Paul. Balik ka ba? Kata ka ba ngilang yo i. Nadu ki Paul men shwa. Wat mentaro wat la kam long shu kam long men shwa. Wat mentaro ngi i ya ka bakom kata. Daya kani kan nong rem. Hakada khot ka bakat sanu polu ong. Wat men taba puli yo mostes fi. Ka jingka kadang tap ya ka jing suthu ka jangki. Wat ba puli yo moses. Wat men taba puli yo moses. Ka jingka kadang tap ya kata ka jing suthu ka jangki. Kai ka ni ka jingka kabo polo kanang ni kani ka jingka kai kani ka jingka kabo polo kanang ni kani ka jingka kabo polo kanang ni kani ka ta ka jingka ka bakin jaman sim ka baka ya ka jingmut bat ya ka donut jongki brio ya kita ki kmat ke bakin jaman sim laka mat la no ka daw ka dai namar ka pop ka kalongkum ka jingka baki brio ka mi i ya ka jing shisha tawai na ka daw kadi kata. But laban dan sekway pat kidaw. Hindi ka way kadaw ka beningkong. Nama ka po. Teman ba puli yo Moses. Hang ni. Kajingka kadang tap ya kajing sungtu kajungki. Kumo mantan ka kren ni kata ka inability ka jing bamla joki kon Israel. Banyo il ni ban sungtu. Ya kata kajing temu kajong oblay haba puli kajutang kabarim. Haba puli ya ka jutang kabarem. Kimla apa ni i? Leban snutu i ka jing shisha. Leban i kata ka jing shisha. Hage bedai bat mesaya ujongki. Nakapor Singapore. Puli kata ka jutang kabarem. Ya ka hukum. Hakisena kok ki jongki. Hende ki jai ben review. Kimla ban grabs leban kem. Ya kata ka kubor ka bakan jaman sim. Ka banau blay bala aishaki. Namalaka malai ki namal ka pop. Secondly, kumbang mentan laban day kata ka religion na ka niyam ka jongki. Tama ka jingkali kalong. Hagani ka janmi dan jingkerman mo ya kani ka jay ben Israel. So bangin pet ya kani. Nan puli bang kani ka benta. Wat man ba puli o Moses. Kabataw kabamot upol ni kabamot haba puli ya kata ka old covenant. Lani ya ka hukum ba di jing to jing prophets. Jaga jutang gabarim. Kajingka kadap kadang tap ia kajing sungtu jongki. Dan jingkramen mo ia kajat menreu Israel. Kajubab kalong
Kadon ka jingkerman. Lada ka Israel wang upuakan pai shautrai. On weng no ya kata ka jingka. Fi ilalakan pai shautrai. On weng no ya kata ka jingka. Kata ka ni ka jingkerman. Balakan pai shautrai. On weng no ya kata ka jingka. Macua bangan keren. Hakan ukur komen weng ino kan jingka nak dakot ka bakat nyo. Ngakwa man pen isyafi. Baba puli ya kajutang ka berim. Ya ka hukum bat ka jing tok jing ka prophet. Likely ki balong kamlong main. Ka bau Paul kan ka Galatia kan long balai arfu ar lai arfu sau ba ka rom nyo ba ka rom lai arpo. Kita ki main teaching ki jingkai ki ba long pang pedeng haba puli ka lo. Barobor ha pedeng jong ki ka bedeng kong. Ban batai ye ki ba ki dei ki nong po. Kabar ban khang khop ye ki ha ka po. Kabalai ban ye tu ye kata ka sinfulness of sin ke jing baman namar ka po. Kabasao kalong kum kan nong hikai banyalam yaki syaukres. Kita ada ki consistent teaching ke jing kai haka hukum bare ke jing tho jong kata ka jutang ka berem. Leman ba puli ya kata. Ki koni zo kimla ya ka ban syampang na song thu ya ka jing temu ka jong oblai. Haka jutang ka berem. Man ba puli kalong ka jingka ka batap ya ka jing song thu ka jong ki. Dehang ni ken polong hendra ya bapa haba ka izo kan pai shautrai on weng no ye kata ka jingka e ka jingka ka baka ye ka jing song thu ka jongki ka jing dom ka baken jamesti nama ka pop ka jing eda no kata ka jing pamla ka jongki ban syampang le ban i ban song thu ye ka jing thmu ka jong play ka jutang ka bare on weng no ala kin pai shautrai kumno kin pai shautrai kata ka jingkeli kumno kin pai shautrai kata ka ka jingkeli. Hang da khot ka bakhat nyaw ai ka juba kada ba don nu men sim jong utrai hang ta don ka jing lai loi utrai ulong u men sim kum lukin pha chu utrai ta de ka jing kali namar ununo nong po ada de juno gentle baro ngilong kimrao jong ka po kilaban pha shu Chris tang da ka ministry jong umen sim ba ko jong oblay. Hani upo long utray long umen sim. Kawan umen sim jong utray hang ta don ka jing lai loy. Kung ka jay ben riu ka Israel hadu kini kisngi kadang don ka jing matla bakin jamin sim. Kinamla ban pai shaw try. Kinamla ban weng daladi kani ka jingka. Lem da day da ka ministry jong umen sim ba ko jong oblay. Tabakani ka mutpan baki ju kinamla ban poi she ka jing panem. Kabalang ngani kisi ka jinong kam ka bakam kraw ka day kata ka jing paniopat ye kata ka jing sokhia na ka banda ka jay men Israel. Ka jing sokhia ka ben kong kolong ban duai na ka banta jong ki ka baan ban ai ka gospel ki. Namang ngilong kinong kit ram shisha. Hagare bakani ka jay ben riu nambalay ki jingker hu ka bakan jamin sim ki wan shangi leng ba ka ni ka jay ben riu pi habang ipuli ka Bible yo honest star for al ka kumno ka jingpen im ka day na ki Jew. Salvation is of the Jew. But ki Jew le ki gentle kila ban like na ka ni ka jingka but yo ka jingpen im dan tangawi ka lenti kata ka lenti ka long ladakin pai shautrai ladakin pai shautrai ye kata ka jingdom ka bakan jamin sim nama ka po la ban weng no ikita ka jimo sutu baro nama ka po daga ba net ha une u mesaya ka ba upo ukran ha ka de khot ka ba khat sao ngan puli ong kum ne ki jingmot jong ki laluon hadu menta men ne ha puli ka chitang ga barim omju kle ya ka jingka dai tang ha ukris balaweng no ya ka fi dai tang ha ukris balaweng no ya ka la ban weng ya kata ka jingka dan tang kawai kelenti ka la ban weng ya kata ka jingka la kada yu ju ne yu gentle
Kata day ka gospel jong u Jesus Christ. But day gani kanong rem. Bau polong habadon no mensim jong try. Hang tadon ka jing nai lut. Bay nama u mensim jong Christ. U mensim jong u try ka u mensim jong Jesus Christ. U mensim jong u try. Day tang mau. U bala ban ra yangi. Ban pen pa yangi. Shau Jesus Christ. Daga ba uweng no ye kita ki jing da anu jong ina makapop. Kita ki jingka ki bakin jaman sim ki bakka ye ki kmat ki bakin jaman sim ki jing nama kapop. Dai ma ubala ban uweng no ye kata. Kanang bangin nyo ya Chris. Batang ma ubalong ka jingkerman na ka banta jong. Kalam ka ministry jong mensim ko jong oblay. Ramdan uwe ru brio ubala ban pai shau Jesus Christ. Baro ki brio ki day ki baka pop kala bam krunye ki. Balada mensim jong oblay tre. Haka dono jong oblay ban wenga ta ka jingka ban pen pai ngi ban nyarap ngi bangani i ka jingka do nga gospel of Christ. Onam don uwe ru ubrio. Mensim ublay shim ya ubreu uyalam shau Chris. But haba ubreu wan shau Chris uyo ya kata ka jing panim but ya kata ka jing light lord ka baha u Jesus Christ. Fi kata ka ka jing light lord ka bau polo kanang ni balay namar bangin ni phai bang kandiat. Kidon kini kinong kay babakla kibawan kini ki Judaizer ki barung sa ka balang apo Korin ki babat bahay ka hukum. Gida ongro bakadang ka bor ban prinkalay ka jingim. Kibashania ka hukum. Ban prinkalay ka jingim ka jong obreo. Hendo mensim jong oblay. Upan pai ki breo sa Chris. Upan snow to ya kata ka ay ka bala to ka jutang ka barim. Bakata baro ka teo sa Jesus Christ. Lamda daido mensim ko jong oblay. Ngimla mangiru man song thu ka jutang ka barim baka tau syukr what ye ka jutang ka batamay ro nginam song thu ha ke bedai baro Christ lam da day da ka jing try jong man sim ko jong oblay kibriu ka jutang ka barim kimla ba song thu ka hukum what adu kini kisnga nang kali kibriu ka ay ka jitmu jong hukum kimla man song thu ki pen ram ye ka hukum kan song thu ye ka jitmu ka jong ka ude oblay ba ai ka hukum ba ude oblay ba kho ya bu ai ka dang ka jing tmu. Kawai na kata jing temu ke baong mane ke hukum kamla ban pen im ye kibriu. La ay ka om ban pen im. Nani ban pen kala. La ay ka khnang ban te khop ye ngi ha ki pop. Ha ka pop. Ban ye thu ye ngi bagi ki nong pop ong po galong na gagal long balai. Nang ta ban long ka noi kai. Banyalam ngi sha uji Jesus Christ. Kata ka jing temu je ke hukum. Kam dai ke besneu kalian. Kadai ke babha. Kailan mingi siya Jesus Christ. Kata ka jing temu jing ka hukum. Henry ki brio ha ka jutang ka barim. Haba ki puli kata na ka po jing ka po. Di ka jing to jing jutang ka barim baro. Kim song tu ye kata ka jing temu ka jing ublay ka jutang ka barim. Kata ka ba ublay ay baka nyaram ye ki siya Christ. Namal ba kim song tu kapelong paman ye ki ban syania ha kata. Daga ba ki persang ban im. Kenang bakin yo eke jing penim. Kimla nama kita kinong pop. Kipen kenya kaman kapor. Kum ta kidon barabor eke jing penram. Haka jing penram. Wala kata kim iyo tau Chris. Ubala kular haka jutang gaberim. Ba uun wan. Nakabenta ban im nakabenta jungki. Ban kongu nakabenta jungki. Bat nakabasyane hau unyo eke jing penim. Kimi setia ia kata. Dan ni bu polo ang badai tangau Chris wen no ia kata ka jingka balai. U Chris ulawan sya ka pertay. Ka Christmas kalajan wan. Uwan ka jing temu ka jing wan ka jing u. Kadai namar ban im ia ka jing im ka ba manga bat mapi bat kiju kimla syu ban im. Ban kongu ia ka hukum ka ba manga ban mapi bat kiju ngimla ban kongu. Bat ulaki wala jang gading fna banai ka jing kenya namar ki pop jongi baban shimi ka jing bitar ka jong kpa na ka jaka ka jongi ula pendep ye kata halor jang gading fna
latap ye u ka sing ka balai la mi pat bat da ka ba shania hau ni u Jesus Christ ki pop jong yan weng no ba de ka hok ka jong u an ai shangi kay kata ka hok ka jong u ka kren ni kata ka ka ba ulak kamay na ka banta jong i kata ka jingkongu ka ba janai ka ba ulak kamay na ka banta jong i ka jing im ka ba janai ka ba ulak kongu ulak kamay na ka banta jong i ka jing kenyan ka ba janai ka ba ulak kenyan na ka banta jong i ba ka taken ka de ka ba ulak na ka banta unong pop haba unong pop usyani hau jisu ye ki pop jong un shimno ye ka hok ka ba kamay na ka banta jong i on ai sangi baka dai kata ka pen kesan ye unong pop akmat jong oblai om shu da ka jingle ka jong obriu da ka jingle u kris Allah jong ka ding fna da ka ai ka ba kris ulang ba da ka ai ka ba kris ule Allah jong ka ding fna ba ki briu kim la ba ni ka ni la ka dai ki briu ka jutang ka barem kim la ba ni da ki briu ka jutang ka batamai wan manging nam la ba ni ka ni ka jing ko do jong ka gospel lem da day da ka jing shakri da jong u mensim jong utra tu da ki rong ni da ka ba bakala pa balang pa koren bat pesutu baklai ke benget banyalam baklai ke bebun polu kan ni ke benta ban pensu tu yeki ba om dai kan ni ke bala ban pen kelai ke jingim ke jong brio dai umen sim baku jong oblai umen sim baku oblai kum no pen kelai brio da ka ba uple ye ke jingmot ka ba ken jaman sim u pen ken do yeki pop ye ka hok upen pai yang i sha ukris but day kataken kabala ban penlight lud ya ubriu naka jing tek merau syaka jing light lud pia badan mesti mu terang ta don ka don ka jing light lud kata ka bangi day ban ngau tu baka jing pen kala kawan ling ba ka jing trai jo mesti jong oblei how jisu ling bau jisu na ka banta ka buram jong u jisu Christ tam da bun ba ki blok ye penang kam bakla ya kena ke khot ka bakhanyo kum ka jing ai dau na ka banta kita ki har pojat kita ki jingle ki bam kin jamen se maka jing shakri ki jing shakri kata ka de ka basnusi bani ba ki brio ki penang kam bakla ye ka tien ka jong oblai dementa habangi pai shautra la kalong ke Israel la kalong mangi on weng no ya kita ke jingka baro but kumtang idon ya kita ke ka jing light lord pe kata ke dei ka bang kwa ban kan hang ni kata ka jing light lord na ka jing ting ka jing light lord na ka pop na ka jing chat tem ra ho ka pop naka bainong jeng kapop naka jing sensar jeng kapop ka jing nai lut naka jing ya naka jing tiang jeng ka jing ya naka ta ka jing syate syakhum haka hukum balai namar ukris ulaka ungu naka benta jeng dei ha u ngi yo ya kata ka jing nai lut kata ka dei ka jing nai lut ka pol ukan hang ni kadai ka kran ni kata ki jing kerku ki bangi mat nakata ka jing penim ka bangi yo priang kam kan ni ka jing shat kam kan ni ka jing le kuluma kam kan ni ki kita ki on spiritual practices kita ki jing le ka bang kan jaman sim ki brio ki baju ai down na ka por su ka por ban defend ni kita ki jing le bam day kat kom ka ki bam long kat kom ka tien ka jong oblai ka bam long renti ka kom ka tien ka jong oblai pol ong ka rom ben kong ka saw ben puli ong now try ka ni ka hukum ka ba now try habangi le ki baro le ka jing renti bun ba gi bang i ki jing shakri ha ki si kam don ka jing renti barabang ikran persya kata ka jing bam renti ki jong ki kloi ban ong ba ha badon men sim motor hang ta don ka jing lai lut ha badon men sim motor le ka don ka jing renti ka don ka jing tanat ki dan ki so jong men sim ki ju ki brio ki bong nginget ba ho men sim ki ju ki brio ki ba satla ya ka tinga jong blai kam don ka jing renti kam don ka jing tanat ki penang kam bakla ki da ka jing le ka ju ki ka penang kam bakla ya ka kerteng jong men sim jong utrai kalang bama hadu kata-kata kalang ga bama hadu kata-kata kata ga dei ka bangi haban sung tu fi ka jing lai lu yang ni ka mong mantan biang ka jing lai lu namar kata ka jing chat temara ka pop ka bainong jeng ka pop ka jing penrem namar ka pop ka jing sensar jeng ka pop na kata ka jing te ka jing khum jeng ka hukum how Chris na ka jing te jeng ka jing yap kata ga dei ka jing lai lu ka bau pol Ukraine hang ni tama kan ni ka jing lai lu ka bau pol kanang ni kam ne ka jing lai lu
kaba ngila ban le kat bangimon kadai ka jinglai lut kaba hau Chris bat menta ngila longpat kimrau syaka hok ka jangu blai so ka jinglai lut namar ka pop syaka jinglau mrau ka hok ka jangu blai bat menta kum gi bangen utrai usen syar ga jeng bejongi kum gi banget ni ko ngu ka tin ga jong blai kum gi banget ni mani yo utrai ha ke jing shisha jogak tin ga jong blai kata ka dei ka bangi hap ban ken ma ka dei ka jinglai lu jang ni ka kren ru ye ka jinglai lu ka bangi la ban rung syaka ket ka jong ublei da u Chris klem jing chep ding da ka bangi la ban aba ko pa ong ka rom pralan no ka dei ka jinglai lu kam kren ye kata ka jinglai lu ba ngin sat la ye ka tin ublei ka ba umen sim jong ublei ula ai shangi kam dei kita kajing sat la ye ka ta ka tin ka jong ublei ka ba umen sim u bakho ula ai shaka nrew penrew teli ki kitab jang babel kam dei kata ndei na mahang ta ngim dei ban pendan kam bakla ye ka ni ka kintin jing la ile klan da song thu ye ka ni ka jing thmu jong pola ka ni ka benta kam tangi ong amen habadan umen sim utrai hang ta don kai ka jing la ile bat menta nilayo ye kata ka jinglai lu ye ka ba ngin rung sa ket ka jang oblai ngin rung sa hima ka jang oblai baro ki banget hau Chris la thiet ye ka ni ka jinglai lu de ka jing yap jong Chris salor jong ka dikna da ka jing mi pat u Chris na ka jing tep la nilayo diang ye kita ka jinglai lu baro diang ta ken kan ke ki sngongu ya utrai bat ka sngongu ya utrai hala ka sngi na makata ka jing peneng ka bangi yo priang bagata ka jinglai lu ka bangi yo priang rengkat ka jing kongu biang ye ka tien ka jong ublai kata ka de ko Paul uka ban kren ha ka ni ka de khot ka ba khat nyo a ko ren lai khat nyo utrai long men sim kat habadan men sim utang ta don ka jinglai lu ai ba kini ka jing batai ka balengkot ka long ka jing kurku na ka benta jang fi pila ban puli lu ka ni ka long baro ko fin snow tu ye ka jing thmu ka jong ka te kom ta wat non penangkam bakla ye ka tien ka jong ublai Blengker ku yifi lembaga ni ka benta amen